Ki khynnah skul bad college jong ka jylla ha ka 1 tarik u Nailur ki la dap da ka jingsngewtynnat ban ïoh leit sha ki skul bad college hadien ba ka sorkar jylla ka la pynjynsur noh ïa ki jingpyrkhing ïa ki jaka pule ha kaba ïadei bad ka klam COVID-19. Ka sorkar jylla ka la shah ban plie ïa ki skul bad college naduh ka 1 tarik u Nailur, hynrei ki skul kiba don ha sor, kata naduh klas 1 haduh klas 5 yn dang bteng ïa ka jinghikai online. Naduh klas 6 haduh klas 8 kan dei tang ka jingleit mih ban wad jingpynshai ïa kino kino ki subject ba ki shem jingeh, hynrei naduh klas 9 haduh klas 12 la shah ban pynlong skul. Ha ki thaiñ nongkyndong naduh klas 1 haduh klas 5 kan dei tang ka jingleit mih ban wad jingpynshai ïa kino kino ki subject ba ki shem jingeh, katba naduh klas 6 haduh klas 12 la shah ban pynlong skul pura. La sakhi ruh ba kiba bun hi ki skul ki dang khang khyrdep bad bun kin sa sdang ban plie ha ka taïew ban wan. Khamtam haba ki dang pynkhreh ban pynbiang ïa ki jingbthah jong ka sorkar jylla ban ïada na ka jingsaphriang jong ka khlam. Ki khynnah heh kiba la leit shong skul ha ka 1 tarik u Nailur ki la pynpaw ïa ka jingkmen namar baroh shi katta ki la shem jingeh ban sngewthuh ïa ki jinghikai kiba ïoh online. Hynrei mynta ki la ïoh ïa ki jinghikai kiba pura na ki nonghikai. Ki la pynpaw ruh ba kim don kano kano ka jingsheptieng haba ki leit sha ki skul ne ki college namar kiba bun hi ki khynnah kiba la dap 18 snem shaneng ki la dep ban shim tika. Bad wat ki nonghikai ruh kiba bun hi ki la dep ban shim tika. Na ka liang ki nonghikai ruh ki la pynpaw ba ka jingai jinghikai kaba pura hi ki khynnah ka dei ha ki kamra skul namar ki lah ban ïohi bad tip la ki khynnah ki la sngewthuh bha ne em ïa kano kano ka subject bad ki khynnah ruh ki ïoh ban pan jingpynshai na ki nonghikai haba ki shem jingeh. Ki khynnah bad ki nonghikai ki la pynpaw ba kin bteng ban bud ryntih ki jingbthah jong ka sorkar jylla ban teh lakam ïa ka jingsaphriang ka khlam COVID-19. Sngewkmen shibun ba ïoh ban wan sha skul namar ba ïa sngewthait hi ban shong ha ïing ruh. Alright, ki homework ki bun. Namar ba ka dei online kumne ki homework ki bun. Artat da ba ngi ïoh ban wan sha skul te ngi ïoh ban kylli kylli. Jingkylli ruh kiba ngim sngewthuh bha. Da ha ka online te kham shem jingeh phi ba. Te da ba ïoh ban ïakynduh ïa ki nonghikai te ngi sngewkmen ngi ruh namar ngi ïakynduh paralok ruh artat. Artat kata hi ba ngi ïakmen ruh. Ngi sngew biang kein namar ba ngi ïoh biang ki jingbatai em. Man ha ka online te dang kham sngewthuh hi ka offline hi. Te ngi dang sngewthuh kham bha shuh shuh. Te ngi ai khublei ïa ka sorkar ba ka lah ban trei shitom haduh kane ba ka la ïoh lad ïa ngi klas skul ban poi sha skul. Te tang ba ngim pat da safe haduh katta katta. Ngin hap hi ban ong ban bud kata protocol jong sorkar. Ha ngi hap ban trei shitom ban kohnguh ïa ka rule jong ka sorkar nangta. Ngim pat da safe haduh katta katta. Ka jingïohnong jong ngi te ngi ïoh shibun lada ngi poi sha skul ban ïa ka online class. Sngewkmen hi ba ngi la ïoh ka jinghikai mano mano. Bad ki la batai lada ngim sngewthuh. Hynrei na ka WhatsApp pat de shu ai tang ki notes bad teng teng ki ai explanation tang ba ka jynjar lada ngim sngewthuh pat de. Offline te ngi ïoh ban batai beit ha skul, ngi ïakynduh ïa ki miss ruh bad lada ngim sngewthuh ngi ïoh ban kylli. Hynrei online pat de lada ngim ïoh jingkylli ruh long jynjar hi. Sa ka network ruh teng teng ym long bha. Lada ngi shong Google Meet teng teng kam long bha. Bad ngi duh ki work ruh ba ki ai ki teacher. Bad teng teng explanation tang ban lut ka video ruh teng teng kam long. Ngi sngewkmen, ngi kong eh te ba ka la plie hynrei te kumne remote learning class te ngi jynjar. Te ka la ïarap hi, ki nonghikai ki la ïarap hi shibun, te ngi ainguh ki nonghikai ïa ki phadar ba ki la ïarap. Te kaei kaei ki jingïapher ka online class bad kaba phi ïoh ha skul mynta? Ka jingïapher ka long ba ha online class ngi pule katba lap, long da ki ai ki nonghikai ngi la shu pule beit. Kum ngin da wan ha skul pat lada ngi don jingthut ei ei ngi kylli te ngi sngewthuh bad ki batai te ki nonghikai ki long kiba ïarap. Te halor katu ka nongrim ong ba ka jingwan jong ki khynnah ka long ka shong hi ha ka jingmynjur jong ki kmie ki kpa, mo. Te da kaba ki rah ïa katu ka shithi na ka liang ki kmie ki kpa ba ki la ïa mynjur ban long class. Te ïohi mynta kumba ngi long ha kane ka por, ha kane ka sngi ba ngi sdang, ka jingwan jong ki khynnah i ba ki kmie ki kpa ki la ïa kwah hi, ki la thrang hi ba ki khun kin ïoh lad ban sdang noh ïa ki jingpule jong ki hadien katto bnai ba kim ïoh shuh ban hikai. Hooid ka online ka ïaid tang ba long ka pher haba ki don ha skul bad ki khynnah. Te ngi sngewkmen ïa ka sorkar ba ka la ai kane ka lad lynti. Naduh 9 haduh 12 9, 10, 11, 12, ka dei ka first step, ka dei ka trial, ka jingsdang ban test, ban tynjuh la ka biang ne em. Te kum ki nonghikai ngi la ju kren ruh barabor ba ka sorkar ka dei ban plie noh kumba ka leh mynshem snem ïa ki khynnah ba kin wan ïakynduh bad ngi ki nonghikai, khnang ba ngin lah ban ïa syllok, ngin lah ban ïa kren ïa kino kino ki jingpynshai kiba ki khynnah ki donkam. Namar ba kane ka online class wat la ka la don na kane ruh, ngi ha nongkyndong hangne ngi don shibun ki jingeh. Namar ba bun ba ki khynnah ba nyngkong nyngshap kim don ka mobile, ba lada ki don ka mobile ma kane ruh, ka network kane kata kam biang. Te ka la long ka jingduh kaba khraw wat lada ngi don ka online class hangne hangtai ruh. Te hynrei mynta ka sngi, da ka jingthaw lad jong ka sorkar, ngi la ïoh ban plie biang kane ka skul bad ki khynnah ki la wan sha skul bad ngi la ïoh ban batai ïa ki ha ka rukom kaba kham biang. Te na ka liang jong ngi ruh ngi sngewtynnat, ngi sngewkmen shibun bad ngi sngewthuh shibun ïa ka sorkar ba ka la thaw lad ïa ngi ba ki la lah ban plie biang ïa ka skul. Teachers and students, we were eagerly waiting for this day. And I'm, being the head principal of the school, I'm, so to say, I'm very happy that we are able to open with so much of enthusiastic spirit. Hooid, kata ka don hi ka jingtieng khamtam namar ka jingkoit jingkhiah jong ki khynnah mo, kata ka dei ba ha khmat tam, kaba kongsan tam. Hynrei kumba i mynta pat long une u vaccine namar kine ki khynnah pat khamtam naduh klas 9, 10 mo, ka rta jong ki ka dang rit. Te u vaccine mynta ngi dang ïaid naduh ki 18 shajrong, te ngim pat don une u vaccine. Te ngi don hi kata ka jingtieng namar kim pat ïoh, kim pat vaccinated. Te hynrei ba ngin ïa ap ruh lehse haduh uta u pud ba ngin ïa pynbiang na, haduh ba kin ïoh kita ki vaccine lane ngin biang na dong sha dong, te lehse ka la ktah ruh ïa ka jingpule puthi jong ki. Khamtam ba ki la duh snem la dep, mynta ruh peit haduh mynta u bnai ngi dang ïoh ban sdang. Te ka don hi ka jingsir jingtieng namar jong ki, hynrei ryngkat ryngkat bad ka jingstad jong ka government ka ong ba peit ki la sdang mynta, te la don kaei kaei pat lehse kaba donkam ban pynkylla ruh kin sa ïa peit mo. Te hynrei lada ka ïaid beit ryntih ngi kyrmen ïa kaba bha, te ngi kyrmen ba kan ïaid beit. Biang. Khatduh na ka liang jong ngi ki nonghikai, nga sngew ba ngin ai khublei kyrpang ïa ka Teachers' Day kaban sa long ha ka 5 tarik. Te la ki leh 3 tarik ne 4 tarik, namar 5 tarik ka dei ka Sunday. Te kum ka kynhun ki nonghikai, ngi sngew ban ai ka jingkitbok kitrwiang ïa ka Teachers' Day mynta u snem, 5 tarik September, bad ngi ai ruh ka jingkhublei kyrpang na bynta kito ki nonghikai kiba ïoh ïa ka awards ha ki level kiba pher pher, naduh ki district award, ki state award, bad kumjuh ruh ha ki national level.